Kedai kardu dashan Meghalaya bernipiang sobahai pi baro syakatup kubor jengi mentaga janmiet syoban pai syaki kubor kebebenia ini pechwai kimat bekongsan. Beli Menteri Rangba kejelau Konrad Sangma ya kepain Home Eco Sustainable Project kaba South tingkah Southwest KHASI Hills penpau halo kajing penek pensa ha kajing penmi kibatamai nakatan. Penkenriak ke Shillong Municipal Board ya prapun remut kinong di madan nalat umkra bat ki benta jong ke Fire Brigade syak jaka balabu kerpang adhan kiti bat Brightwell Banglo. Syak kang shipor ke jaka bam ha Safurlong hadien balashem bakila penken ya ki kendon. On tau ke soka pedeng ya ke hai Powered Committee ban Ajin Kershan halo ke jingyo ijengai ya ke Viksit Bharat ong ke Menteri ke Tenak Pelatingka ke Nirmala Sitharaman. Bat penbena ke BJP ya kinong kitkam ki bertamai bat kak laingut ki Vice President bat perangut ki General Secretary ai kublei Menteri Rangba du ya ke kendhun ke bertamai. Mentanginya paishwa syaki kubor na kejela. Menteri Rangba kejela Konrad Ki Sangma ne kesengi lepli ya kepain Home Eco Sustainable Project haga shnong mau langwer ka badon ha Southwest KHASI Hills bat lepli da remote ya ka tua longwar Open Air Museum ha mau senram. Ya ke ne kepain Home Project ka ba South tingka ka bala bay tingka da kesoka jela lingba ka Meghalayan Age Limited. Latai da kiriu Shampang da kaba pendonkam ya kirukom Shnayeng kinong penwandur na Slovakia. Habakran ha kajing lang usangma ulo ong bakani ke projek ka penyesok lang ya kajing penek pensa kajing tip na katan bak kajing penmi temai jong kejuk menta ringkat bat kijing pendonkam bakentup ya kajing penklut mariang kitiar bala pendonkam biang bat kajing penek pensa ya ke slap. This short film will take you behind the scenes and economically vibrant Meghalaya. International design partners. Why is this project so amazing and so beautiful? It's because it is one of a kind. We have always used the word sustainability, eco-friendly, in all the possible ways that we can. But it is never meant or really never implemented to the core, if I may. So it's very easy to say, oh, let's have a eco-friendly homestay. But at the end of the day, we end up using cement, we end up using bricks, we end up using rods, we end up using so many things that actually are not making it sustainable in the true sense. And why this project is different and amazing is because at every core of what this project looks like, feels like, and has been designed and made is to the core, as I said, sustainable. And that is because the materials that are used in this, have been specifically designed to have that sustainability aspect. The design of the building has been looked at from the sustainability aspects. Ka Shillong Municipal Board hene kesengi kalapan terikam ya kejing temu ban penkenria ya kinong di madan halait mkra hadien belakut kejing aipor haga katnyau terik mentau benai ki officer jong ke SMB rengkat kejing kershan na kedor barsnong lait mkra keseng long kemie bat ki pulit kalapan kenria no ya ki prapun remut kinong di madan harut surok na ki tan lait mkra bat Fire Brigade syaki jaka de belapan krek kerpang hadhan kiti bat ha Brightwell Banglo. Kilai pungut kinong di madan, ki besyong halat mkra kilai yo ya ki certificate of vending, na kebenta kadahan kiti, kat ba nyopu prangut la ICOV na kebenta ban syong ha Brightwell Banglo. U CEO ke SMB upike U Boro, ula ong ba la penbet, ya ki weipat ki jaka di madan bat kinong di madan kila menjur ya kene kejing penkenria. Ula ong ba la penmi ya kejing penbena ka ba shibnai shwa ban penkenria no na katei kejaka.
Nakaliang ke MLA ke Dr. M. Amprin Lingdo kala pedang sengo bahaya ke ni ke jing pen kreat. Ke ni ke jing pen kenria ke pen I ke jing pen trekam ya ke jing temu jong ke bot na ke benta ki nong di Medan halat umkra. Here too, we have got 86 houses. All will be repeated in Dan Kitty and Bradford Banglo. Everything is arranged, everything has been done. They are obeying, they are complying, they are cooperating with us. No, this is not about 1 day, 2 days, and all. We have issued already the relocation notice, giving them 1 month time. And today is the day for their relocation. Lada ka government kampat ngap ngatangi hap sim da koi ka senjam ban ya kam sekmat na ya ban ya kun kadai ka hok jong kini sia ki bala shong da ki propose nam namar mdei tang baki ong bakim don lat shawai re kini sia ki long kemi ki basong ki bamyo lai sanam kila dai ka kala dai ka sap ka jong ki ka baki la im bek hang tai ka baki la panya ieng da ki propose nam takim don lat shawai bakum kini kum karta jong ni email ngat pai im don bor ira ban ong malik pa janong man ni haban ya kun ban ni haban sim da koi ka senjam ni haban ya da koi ka lenti makanaro tang baka hok kadai ban yo ni haban banjur nakapor ka basofi ba kani ka professional town vending committee kirai ki babi nang tay kaba longlongo bat kabalong sosi ha yang ikum ki member jang ka PTGC namar baling ya keren na kawai ha ka committee kita ki proceeding ki ba ai pat next pad ki wanda kumbai barabor ni ong pet ha ka tukas ni nga kham keren ra kumpa na kan yang jongi ka sengi kham keren kumpa snow ha pan kala ki ki sti bat pan poi hangi tang ya ka taru kim pan poi ra bat ni request ni ong so ha ki wei ki state lei ya kan ni ka town vending committee ki bo da ka video recording bangin tip bat kham suk ya gitu ki brio ki batrai ha po municipal ha ba ki 8 minutes kin pet ya gitu ki recording ba mano baong ha ka tukas ni kai tang ya ka taru kim tre Ka Deputy Commissioner Badai Khmi ke Food Safety Enforcement ikong DBS Mukim. Hene ke singi ila ong baya ke wei ke jakabam ke badon hasau for long. Lakang shwa shipor hadien ka jing jurep balalap bagala jing don ke jing penkenyi ki kendon. Ila ong bagatay ke jakabam ke don ya ke license ke bubiang henry la shim ya ke rai hadien balalap ya ke kai pot jong ke jing jurep. Ikong Mukim ila pentikinaru baka video ke bala sapriang baha ke pen I ya ke tiar bala saj hakawa umkra ka don ke jing dei bat ke ne ke jakabam ila ong ba on dang yai beteng ye ke jing jurep ki bobnya bat ki ba pen khen biang ki la ban ngat ha ke jing sha khang shi junom haringkat ke jing sha dan kuna CPI yang kita bersama no MT ban sa ni dukan di dan sa ni dukan kita ma dukan ni dan di jing sia Hai ni abis tu. Kumba ka pawi ang tuha social media ti ka jabo ado ka la penkenyi ki kendon jong ka food safety at kani ka lalong ka very serious matter ti nakaliang jong ka Commissioner of Food Safety nila shutdown try ka temporarily kanawan yo banle yaki badon kambaro at kum ka protocol as prescribed da ka FSCCI. Ngadang ab baki niki food safety officer ken wan raeng ay ka report jongki ke iga jing lab jongki ke iga jing shem jongki te ngan sala ban pet pede ke iga kat nupor ni laban puton ho kadai na tu restaurant ho iya satiar satu shawa angkramo tu gede go angkra menne tinga ngadang let tangkatu ko ina marba ka pi kam de ka besuk mensulit supit mensumi ban let kiwe te em nomor ka kam jungi kam long kumta ni ban ya detail ya ki jingron kam kat kum basya kan tingi na kada kan simpor dingi bangin le batang ko inspection ro ka surok nong ston mau ke balasna thamai kala don ke jing orpat bat ke jing jular tang hadien bala pendep ya ke jing shna walaga company ke pentrai kam kala persang ban maramot bonsien ke benta basya kta kalong nadu ke snong nong den nong pendeng hadu ke jing jingai ke ba apulai kilometer ka jing kieng risiang ru kala snieu kitlieu
bat ki benta ki bala jular ki bu jingmai ki nong let nong wan. Nakaliang ki nong elam ke HYC Mau 8 Circle bat ke HYC West KHASI District. Kila let banyak kendu yo Executive Engineer ke PWD Roads nong Stony bat kentu ban maramot no Mardor. Henry u Executive Engineer ula ong ba katei ke jingkieng kam longshu ban maramot bala don kam ban yo no da ke jingkieng ke bethamai. Da ke pentikna ba ya katei ke kam onsara Shakibor ke bedei kemi. Tangjot yang kesurok kebaar play keluar nama Stony semodong. Kemudian bagi bila yuk kan gaji jor kediang sebab kurang tang iwan nang nak kata balik penduk ban ikarpat ni ko office ba kidai ban kran bat alai no ban repair kam kloi ia kan ka surok kenang bakan ka surok kanam jor bun susu nang ni sakmat ibat ulah yo kran sani ba ban kliang ko office ru anam ta kan ka banta sa sinkia bat kelar ban ia kini ka surok bakanam jor su bun su nang nisukmat andai reflect bat kini ka surok ru nilai kan syai ba kadon ka maintenance ka ba ka kinsa yo ru ke ka orang nak bang nak pentaban isu kat pentrai masna kan ba ia kini ki jaka ki belajar jong kan ka surok ka ba ar kilometer. Katu kat ni ki kenhun seng kentup ya ke JNC, KSU, JSU, HSYF, bat ke FKJGP. Kila pelong ye ke jing syong ke lain mengor, hajan umat jong uwo kiang nangba. Haga jaka jong ke office Trekam u Deputy Commissioner. Haga ba kila dawa ban pensange no ye ke projek Shri Cement. Hadin kita ki nong ki kila tang ya ki dur jong u mintirang ba ke jela, u sembut mintirang ba bat ki wei ki nong mi khmat. Daga bah penremjur ya ka jing penya jong ka sarkar ya ka ni projek bat ya ka jing pensngau pat ba ha ka lai phuai tarik unaitung kita ikan hun seng kila keno bala pendon kam da ka bor ya ki breu nak elaka nongkle bat elaka sutengah bat kila keno ba om shimla ailat ya ki nong persha banishim benta ha ka jing pensngau pat ba kila bu jing keliru ya ka jing toket bala hukum daga sarkar bat kila dawa ban pensange no ya ka jing pensngau pat ba Kiseng kila maham bakin pelong da ka jingi kiwen bakhamjur lada omla ban penbet ya ka jing dawa jongki. Kewa cakni ka than is Gentle Hills naduk ki ilaka nongkle haduk ka ilaka sutna. Zaman yu ka jingle bor haduk kata-kata ya kiwa perca ya ka public hearing da khanglat iki celuti doni bat de khlok lewat yau suruk khanang lek yu poy cakata ka thau. Da kani ka jingle yang ka sarkar Mango kaya kawa mbiu priang delele hapo Gentle Hills District. Kata to khobor kau ikwa upha chaka sarkar. Wato mhoy ule bor kamni klem da ap ya kasur yang pajba ada ku nyom benpi ya kasur yang pajba kadwa ka mega state pollution control board no wan khut go ya ka public hearing nak benta woro open siau ya kasur open siau ya ka jing siau yang ki kaya kata ka jingmut yang ki ha ka tu ka public hearing andai penban yu ka sarkar da khanglat go lang ba ka penem kamlam penem bekala ya ki force hadu kata hadu wa ki pajba am yo nal lagi poy cha kata thau ta khamtam no wan le plus wa watang ki bai thau yang ki tre thau yang ki nongrep le mi penbai ha perdi ka jingi kumar ha perdi arki ilaka mi penbai ande ka sarkar dang ilat go ya kanika serismen penman yebor lene penlai bai yebor ya ka kani ka public hearing ande imen tibi ka ya ka jingi to ka sarkar wa ka serismen ande tang wa kani hi pau go sebetha go to ka jingle bor ka kamten nei de le ila de penpau ka jing siau siang ni de penrem ila ya ka sarkar MDE itu wa de le bor go ya kam kini ki kam kam ka jing kerpat le to hi kam ka diman le to hi mo de ja kam kini ki jingle bor hapo ka district how em kini ki public hearing le ni kini ki benta yang pajba Ka MLA ka Sutunga Saipung ka kong Santa Mary Shela ka lapentip siya ki samla ki bom don kam don jam bat ki samla pulie jong ka East Gentle Hills halor ka Meghalaya State Skill Development Society Recruitment Drive Phase 2 apo ka CM Skill Mission. Kanig program kan ailat ban kamay ha ki benta bakentup ya ka kam shnatiar ka kot ka khia ka jing kershan ya ki nong thiet bat ka jingnya kali. Kanig ka jing penrungkam kan long lasai ka sngi ha ITI Kliriat Haga khat khandai tarik menta ubenai on pelong hala terke secondary school pada ka aphuai tarik ha lom shnong community hall
Dekumta ke Kong Santa Mary ke la kentui ki samla jong ke Sutengah Saipung bat ke distrik bakin shim ya ke nega kabu bat banwan syakmat banwat ya ki lat yok kam yok jam lingba ka jing shim kia da ke sorkar. Kani mango kalat o corridor bha na kabanta uyo phi kalat kamai bat balla ha ke banta ke wo pher kam ka manufacturing healthcare customer support driving ki kam ke wo pher na ka pat joro ki khanro wa hap hapo ka constituency nga Sio bhala cha kani ka recruitment drive dauman no hakini kisi ka khatratri bu akas hapo ka ITI cleared campus khatnetrik akas mango hapo ka latter case secondary school apu witri bu akas mango hapo ka lumchnong community hall nga karpat le yapi sio bhawan ra yakini ki documents kam ka Aadhaar card ka school certificate yung phi wa ka experience certificate wa ki kot kisla wa kam nagamata ka ni ka recruitment drive sio bhai mi batchim ka ni ka kabuk sian wa ka sarkar na panyo ko phi ka lat kuluti nagamata ka lawe yung phi ka Deputy Commissioner jong ka West KHASI District ka Hema Nayat kala kentui ki samla pulie bagi samla watkam bagi nyishim benta haka skills Meghalaya recruitment drive aja aprunre ko wala pelong deka MSSDS. Ya kani ke jimpen rungkam an pelong haka Syalang, Rimulyang, Rambrai, Nongstoin bat mau shendut naduk ka khat khandai haduk ka apa pratarik menta ubnai bat ki samla ki belepas ya ke kelas 8 cheneng. Kila ban pendrung kerteng na ke benta ban yokam aki benta ba kentup ya ke kot ke khia ka jingshna ya ki jingtei ka kit ka ba ka kam shna tiar ka kam shna kali bat ka kam shna jing shna kinong wat kam kila ban pendrung kerteng hagi jaka ne haki office BDO ki badon marjan bat la betha ru baki dei ban wan ra ekikot kisla ki badon kam. Meghalaya Skill Development Society will be organizing its recruitment drive phase 2 under CM Skills Mission in West KHASI Hills district as well. As we are all aware, the phase 1 of the recruitment drive was very successful, where over 150 candidates had got the job opportunities, and this time also more than 6,000 job opportunities are being presented in this phase 2 across India and also abroad, and these are in various fields like healthcare, hospitality, manufacturing, driving, construction, wellness, and also the customer centers, etc. And even the class 8 pass students also have various opportunities under this phase 2 recruitment drive. This will be conducted across the district in all the 5 CNRD blocks such as Dongstoin, Moshinruth, Rambrai, Rimulyang, and also Syalang. This will be conducted in the Darbar halls near the block headquarter, and the dates and venues will be shared with you all. Government of Meghalaya and also the district administration of West KHASI Hills district, we are fully committed in bringing the various employment opportunities to you all. And I request all the eligible candidates to come prepared along with the relevant documents and credentials and make the best use of it. And this is for MSSDS recruitment drive phase 2, where the opportunity Mentang in Yapai, Shiki Kubor, Nakatan, Shate Lamingi. Mentirang ba kejala Assam Dr. Himanta Biswa Sarma negasngi ula pelat ya kajingerap kaba khatsan hajar tingka syabaro shilak teli ki long yeng ki blasha akta na kajing shlei ha Sivasagar Golaghat Jorhat bat Charaido district ula ong ba kajing don jongko kelanang hiar bat la penjuri ki kam ai jingerap bat jing penbha ka jing pej benya ya kajing julor kadang ya chekmat akabala bisha benya ba ki don hadu lai penriu hajar teli ki long yeng ki blasha penjulor hadu menta bat kajing du nong la antat bakan long hadu saus pa san poklur tingka kani kajing khmi benya akan beteng hadu ka lai phuai trik unailar
Akabala kemit lenti ba ka jing duk nong barok kan palat ya ka 10,000 kelur tingkang. Umin turang ba ulah kerpat ya ki long yeng ki besyak tak bani syem bentah ha ka jing wat banyak kenang bakin la ban ai ka jing yarap ba ka jing kersan ka bapura. La pelong ya ka jing ya pat ba da ka batang ya ki dong musa ha emfal hadian ka jing khot pelong da ka campaign for just and fair delimitation ka badawa ban penyat bat pentamai ya ka National Register of Citizens Hashwa ka jing ken brio ki pulet ki labu ya ki jing ker hashlenter ka lenti ban penbet ya ka jing elang ulong jam Ratan Kumar Organisation Secretary ka GFD ong ba don kam ya ke NRC ban lap ya ki brio ki bawan rung bean ha ni ka jela bat ula keno ba baro ar ka sorka jela ba sorka pedeng kim shimna le AA hello ka jing dawa ong ba ka la pelong ya ka jing ki ba per kuntup ya ki jing shong ka lan mongor ki jing khang dam bat ki jing ya pat ba la pelong ru ya ka jing shong ka lan mongor na du ka shipo ha du ka khan reu tarik menta ubnai ha wagak olaikai kala ong bala IT ya ki jing dawa sha menteri kampo yeng ke sorka pedeng baca ulat ke jela Manipur makha tamba niko thiba amugum jumbo thiba ki kana ba mayam lei koi loina makhal ni niko thiga chahi da da le thiba JFD Manipur has been demanding updation of NRC before census starting from 2025 8 April and we are demanding this genuine and legitimate demand. It is people's demands also. We are just heading this demand and both state government as well as central government does not listen to our demand. Their response is quite irresponsible so far. So we are compelled to take up many forms of agitation, and it may be followed by more serious forms of agitation like to tell shutdown, general strike and Maira rally, and to storm into the residence of our people's representatives like MLA and ministers, because they are not listening to people's demand. It is legitimate demand because our demand is to detect all those illegal immigrants who are residing in the state of Manipur, and after detecting all these illegal immigrants, the process of census should be started. But the government, the two governments are trying to go ahead with census process without detecting these illegal immigrants. Mentangin niya pa siya kubor na kari. Ka sorkar shen kan satau iga komiti halo ka jing penkelai ki bang ban kersan ya ka jing temu jong ka Viksit Bharat laong ka Nirmala Sitharaman ka menteri jong ka tenat ka platingka jong ka sorka pedeng. Abakren ha ka Public Sector Bank Conclave ka ba arsngi ka ba long New Delhi. Ka laong ba ka komiti kan bisa benya ikimat bakongsan bat ka jing ai jing mut na ka benta ka jing penkela ya ka rukom pentreikam ya ki bang ha ka lawai. Ka menteri kala kadau baki bang ki badon he India ki don ha ka kedan ka bakhlan ha ka baki ram ki bamla syu ban sieu ki don ha ka kedan ka barit do kala penpau ka jing shania baki jing ai jing mut jong ka komiti ki nyarap ban penstet ya ka roi ka par kane ka jing lang ka long ban lum langi public sector banks bat ki public financial institution ban ye kren ye ki mat bakongsan bat ki lat ki lenti ki badang mi ha ki bang. Today, the Viksit Bharat 2047 is actually not too far away. We are in 26. So less than or short of 20 years is what we have before us. There couldn't have been a better time to talk about banking for Viksit Bharat, especially for the grind that all of you all have gone through. Come out of it with all the recognition of difficulties and coming out towards the route of reform. Your NPAs are at the lowest ever Indian bankings have seen.
And therefore, there cannot be a better position of strength with which you can take on reforms. You're actually having these two-day confluence. The ideas are going to be from the field, from the executioners, as it were. And once the committee, as I said, goes through all this and forms its view and recommendations, we'll be just ready to press the button or pedal to rev up the Indian economy. Menteri Kampo Ieng jong kesoka pedeng Amit Shah nega singi ulong bagasoka kalapan pra yaka Shazat Bhatti Network kabla kersan dak ISI Hashwa kesingi lait luot bat kalapan kut no yaka jing tumu ban tombor dak bakiam ya palat aspa ngut kibla subadon keti hak nega kam haga jing tho haga social media usha ulong bala pelong yaka jing trilang hakeleng ki khat sautli ki jela ka bapen i ya ka policy jong ke India ka bom shem la ailat ya ki kam le no ki bo pahara ki la yo kurup ru ya ki bom IED ki grenade ki pistol ki live cartridge bat ki CCTV ki bala keno bala pendon kam halo ki tei ki jing temu katenat kam po yeng ka loong ba ka tei ka network ka bana Pakistan ka don ka jing dei bat ki jing betei bom grenade IED bat petrol bom ki jing penyap bala temu bat ka jing wat banyak ya ki jaka basngokya hakeleng keri India. National President jongka seng BJP unitan nabin ne ka sngi ulapan bena ya ka kenhun bertamai jong kinongket kam ka seng kini kinongket kam ki kentup ya ki khat laingut ki National Vice President haringkat kinongelam kumka Vasundhara Raje Scindia Uram Madhav bat Baijayan J Panda. Menteri Kesoka Pedeng Piyush Goyal Lasha Thung kum National Treasurer kat bau BL Santosh udang beteng banbat kum National General Secretary jong keseng. Kidon prangut kinongelam ki berkentup ya Vinod Taude Sunil Bansal kat Smriti Irani bat Biplap Kumar Deb ki belasha thung kum ki National General Secretary. Menteri rang badu keri Narendra Modi ulai khublei ya kinongket kam bertamai barulah penpau kajing syania ya kajing nok senyang jongki syakaseng baca kajing syakri paitba mentang inya pai syaki khubor na ka perthai kajing yap na kajing khie ujumai hakatayo baladep hakatan mingi jong ke Indonesia kalakieu syaka anrupu prangut ong ka khubor jong ka tanat disaster mitigation agency jong ka tei kari ka BNPB palat aspa ngut ki breu ki la mensau kat ba ka tanat ka koi ka khia ka labu artli ki hospital de ki hajar ngut ki la sha penkenria bat la pensa yaki haki jaka bashipor hapdeng ka jing tieng bala kala bandon biang ka jing khie ujumai ki he officer ki yathu bala yo jing tip bala jan shi hajar nrus pa tli ki jing khnyo jumai ki lakhi hadian ka jing khnyo ha East Nusa Tenggara kentup ya ujumai uba san point riau magnitude ha ka singin kong ka jingja kalawan ra ka jing shong sir men siem ye ha gi pait ba nong shong snong wat ha pedeng ka jing rakhe ya ka singi lait lu jong kari Indonesia mentang inya pai shiki khubor ya lekai ka state level Spandant League Football Tournament kala sedang haturah ne ka sngi bala pelong daka 144 Battalion BSF hapo ka jingkmi jongka Shillong Headquarter BSF Tura bat ka FTR Headquarter BSF Meghalaya kani ka lumpung ka basau sngi ka long ban kentia we ka jingi lekai ka jingi trailang ka jinglong renti bat ka jingi teli bat ka jingi shimbenta jongi samla lingba ka jingi lekai football haba ai jingkren ha kan ni kelempung UDIG jong ka Shillong Headquarter Tura Lalit Mohan Sharma ula ai khublei ya ki nong penyat ula kentu ya ki nong shimbenta bakin yakun da ka men siem shitrem ka jinglong renti ka jingle hok bat ka jingle bha ha kan ni ka sngi pli ya kan ni kelempung ka Semsang Grey United FC William Nagar kala peliem no ya ka Okrong Oktong FC Ampati Dalai Lakawai
aga ba pratli ki kenhun na keleng ke jela Meghalaya kleshim benta ha ke Limpung bat ya ke jing ilek kai final on sepelong ha ke arpo terik unailar. Ka Tribal Talk 4x4 Explorers kala pelong ya ka junya kali Shalom Shakiwa lani ka off-road ka baasngi natura sha emangre limba ka chokpot kum shibenta jong ka jing rakhe ya ka sngilai lo jong kari ladon ko ba apusan tali ki kali bat sau pungut ki belawan bani shimbenta daga baya limba ki lenti ki ba khoru khoram ha ka leng kari lom garo ka seng kala pen ko burom ru ya u Anish M Sangma ubalawan baar ha kadan gypsy jong ka Indian National Rally Championship aja apusan kane ka jingnya off-road ka pen i ya ka Mariang ka ba itnat ka jingnya day parlok bat banwanra ka jingnya jan bat ka Mariang halor ka phang preng explore reconnect rekindle with nature for the love of nature. Temen tapat inyepet ya ke jinglong juman ke simbeneng ha keleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jing syet jing triat ke simbeneng ke bakiu ke long ap kundai degree Celsius bat ke bahiar ke long apusau degree Celsius ke jing sengam ke hau-hau ke long kandai pau na ke shispa. Aba pai shnong ba shalong ka jingshit jingkhat ka sun beneng ka bakieu ka long apulai degree Celsius bat ka bahiar ka long khat khandai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long khandai pu anak shispa ka jing half slap ka long r millimeters kat ba hajuai ka jingshit jingkhat ka sun beneng ka bakieu ka long apulai degree Celsius bat ka bahiar ka long khat khandai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long khandai pu wei na ka shispa ka jing half slap ka long lai point lai millimeters kajing batai kajing long kasun beneng hatura shalong bat jawai ba kan don kajing dum lo bat kala bandon kajing half slap hak babon ki jaka shawan poi she bakut jong tup khubor ngi pek biang sa sien yakimat bakongsan Play umenturang ba kejela konrad sangmai ke Pine Home Eco Sustainable Project ke basau kelur tingkah Southwest KHASI Hills penpau hlo ka jing penek pensa ha ka jing penmi ki bethamai na ka thany penken ria ka Shillong Municipal Board ya prapun reungut ki nong di madan nalaj umkhra bat ki benta jong ka fire brigade sha ka jaka balabu kerpang hadhan kiti bat Brightwell Bungalow Syak hang shipor ke jaka bam hasa furlong hadian bala shem baki lapen ken yaki kendon on thau ka soka pedeng ya ka high powered committee ban ai jing kashan lo ka jing yo ij jengai ya ka Viksit Bharat ong ka menteri ka tanat pelatingka ka Nirmala Sitharaman ban penbena ke BJP ya ki nongket kam ki bethamai bat khalangut ki vice president bat prangut ki general secretary ai khublei umenturang ba du ya ke kenhun ke bethamai te palok ka tungila poish bekut jong thuk khubor jong imenta ka janmiet hadu bangin de shamet philasai ke sngi ha ka ju kpo khublei shiboni ka po jong phibaro bat thiasuk